Shubor nagaslem jong udawsan hima. Uba Arden Miller basayo mo Presiden Rangba kaseng VPP ula kintu bat khot ikipat ba da kabaong long kiba penkre haba ka VPP ka khot ya ka jingya ki persya ya ka sarkar hagani ka ganti ka bamenta. Uba Arden ula ongru bakin mau lada amla ban wanra ya ka jingkala menta anam don syu da ka waipat kapor. Ngilami syakmat banyalam ya ka jingya ki nganget kipat ba kinam ya ka VPP bat nga ong yepi ba ka VPP kam day tang ka seng yale election Henry ka de ka seng na ka benta ka jat benreo la benrap Uba Arden. Long gibat penkre bahwa ka voice of the people party ka khot ya ka jingeki persya ya ka sarkar pinong gibat kloy ban mi renti hagani ka kinti ka bamenta ken mau lareng yemla menta banwan ra ya ka jingla ngano ipi kanum dan shu dagoi ka por ka bangila banwan ra ya ka jingla today nomor kata ko ki pat ba iwan hagani ka jaka ban pensyai ban penskutu ban agaliang ka jungi ngem kwa ban batai stop lut kumadan bong naga sarkar bagadi benle kumni gadi benle kumtai nrei ni ong ya ka sarkar khot ya kata ke assembly ka ba ka special session lani ka darbar ka kerpang begini tai ngani lani ka sarkar ka laban thau da kata ka committee ka kerpang ka ban ya back bani bishar kumno ban penthmai ya gani ka reservation policy kilaban bu angtu naki nongelam nabro ar kini ki jai benriu penlong iki ki khot jangata ka committee boru iki ba bet kita ki ba start ki ba shampang banwan ra ya kata ka policy ka bamdon ka jingno shiliang kumbagalong hagani ka kinti ka bamenta bara shwai kata kai ka bangi tawa ka sarkar kalong bagari ban sange no shisindon ya kani ka jing thakam hagini ki si ke bamenta naman gina yo jing tep banabon ki post ki bala hagini ki si bon maki sama kasiji kimyo bentashu nagata ka kam ka balai laya thu enga bedon kita ki samla jugi ki bala 3F mut temporary ad hoc mentala sausan senam dami ka post kami nagata ki samla kasi Shanu gilek kartayo kam kajongki gilakut namar kata kada ungin hapan yeng baneki ya gani nilami syakmat bantrua banyalam ya gani kajeki nganget bagi patpa hagari kenum ya ga voice of the people party ka voice of the people party ngong ipikam day tangka seng ya election mereka deka seng kaban yeng nagam taga chat riu kadeka seng kaban yeng taga ri borok koi gombang ila bu ya kata kajingi jingai ngila penbara patpa ya kata ka vision lani kajingi jingai to revive restore and transform Meghalaya ban penimpat ban penbahapat ban penggeladur ya ka jela Meghalaya nginle hi kumta ngila seng nongrim ya ka party halor ka sinshar ka khadar ka bakhot baga nongrim ka bahar ka bari ta ya ka chat riu ban pen scam ya ka hok long try man try ya ka khndo ka syap ban igi mar pok khndo ngin ya kun hadu bangineyo kumbalong mata ngile kalak ta madu bagawan ka jingkhang pomding kawan ka jingkhang ti doyong hagaji sha kam dei bandan ka ta ka jingkhang dei bandan ka an kumnu ban pomding dei bandan ka an kumnu ban ti doyong ban ong ban khang haji sha kam dei banong kumni ndre namar bangim yo igi nongelam kibadon ka jingi jingai ngim yo igi no hagani kashnong ka jongpi banwan ban pensyai ya piki pai ba hagabade bat ka jingyeng ka jingi persya ya kata ka reservation policy lani ka phak thumkam namar baya ka jila Meghalaya lathau di ki artli ki jai benriu hapdeng ka jai benriu khasi bat ka jai benriu garu ngakwa aru banong ni kenmau habngyong khasi kemot kenriam upnaru bhoi war maramulingam ngide ka wei ka jai benriu ngemla ban pen bakla ya kata namar kata dau habangi lek keleng ngiwan raru ya kan ni ka mensiem juga jingetli ngakren ya ka jingetli hapo giant hills ngakren ya ka jingetli ha yomo siang ngakren ya ka jingetli ha amlarem ngakren ya ka jingetli ha tersyang menin batum jopo wa ejer bangim dei ban klet bangi dei ka wei ka jat mriu nagata kada wa don kamban pen klan ya kan ni ka jingetli ka jingi yedan kamban pen klan ya ka ktien khasi ka bolong ka ktien sora ka ktien pedeng ka jingi ka jat mriu habangi kendu apde umaram bat
penar ngin keren na ketin pedeng joga jet riu abangi keren na ketin joga jet riu kawan gajing skaujan kawan gajing skawit ngem dei ban klet ya ka e kabangi le yo ka bau blei ulawan ra ya ne ketin ha pedeng jongi